Em, nga dang biang, nga dang khlaiñ. Em, i wan ban jngoh bad ban kyrpad ïa nga ba nga dei ban pynput noh ïa kane ka jingshah thngan bad ban ïakren bad ka sorkar. Hynrei na ka liang ka jong nga hi kumba ka party ka la rai shai ba ngin ym sangeh ïa kane ka jingïakhih tad haduh ba ka sorkar kan mynjur ban pynbeit thymmai noh ïa ka reservation policy. Hynrei kata ka jingkylli kan bha eh lada phi kylli Kong Ampareen. Te mo, ngam don ei ban ong, te hynrei u paidbah un bishar kein halor ka nongrim ka jong kita ki nongïalam ki jong ngi. Ngin bteng kane ka jingshah thngan. Kane ka jingshah thngan kan ïai bteng tad haduh ba ka sorkar kan da mynjur ban pynthymmai, ban pynbeit thymmai ka reservation policy. Namar ka dei tang kata ka nongrim, kam don kano kano kaba khlaiñ. Em, haduh mynta dei tang mynne ka step ba na ka liang jong ka minister jong ka sorkar MDA 2 ka wan ban jngoh bad ban kyrpad ïa nga ba ngin ïakren ïa kane ka kam. Hynrei ngi la kren shai ba na ka liang ka jong ngi, ka jingïakren ka dei ban long beit halor ka reservation policy, kan ym dei pat ïa kiwei kiwei. Te lada i wan kum i riewshimet ym dei kein ban phah sangeh ïa nga ba ngan shah thngan, ban sangeh ïa ka jingshah thngan. Ym dei ruh ban ong wan sha ka miej jong ka jingïakren. Kumno lah ban ong wan sha ka miej jingïakren ba dei wan kum i riewshimet?